ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila ban lej puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number, kandai nyo saw san rio pranon, lani kandai pran rio laisan, tan riway kandai pran. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit bha benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan minta singi la don ka jing kendo ka kerpang bat ka kenhun seng balang kasi students union central body bat nakaliang jungiru ringkat by deputy CM bat ki EM ila idon lang hagani ka jing kendo bat ki don ki jing ekran kebaidai bat ka isu bakum ka kasi students union ka ju penken mau ka beningkong ki penken mau ha kebaidai bat ka mat uranium ka baar ka linti rel ka balai ka ni ka 6 schedule amendment bat kiwe ni pai kebaidai ka mat bengi crunch pang uranium na kalyang ka jungi kum ka executive committee ka bamenta ngila keren syai syaki ba nakani ke isi ba thamai himenta ni yang persya ban ai kanu ka jingbet ya ka state government lan ya ka central government ban explore na ban ti yung ni marko khndo uban long ka jing ma yiki pai ba basa tu gi chaka bar kum ju ru ban kta hakalen ko ka kya nam taki nom shoshnong ka ba ar par ngila pen ken maru yaki ba ka isi ka bamenta bat ka council li brokaway ni lashim na kaway ka rai ba yamenta ngimpat ai kanu ka jingbit lani ka concern ne ka NOC shaka Ministry of Railways National Government of Meghalaya ban sha ya ka ni ka ministry ban te ya ka linti rail hapo Meghalaya tat ondala penbai da kumway namar bangiru ngiyang bakat bompat don hi kinunu kilat jingedai ki brio jungi kita ki mekanism ki ba pair ki ban yadai ka hop long brio man brio ya ka sinsyal kadar ki shnong ki thau ya ka iki babun ki khndo ko siap ngi soba kampat long le se yamenta ban ai jingbit ban te ya ka literal ka balai pat ngilai kerenru syapangka amendment jong 6 schedule kaniru kadika we kamat ke bakong san bha wat yang ngiru kum ki member support kanika yeng barok lai pungut ngila judan meeting na kapor Singapore ban ya keren halor kanika mat bat kum bangila ban suthu ba nakaliang ka sarkar India ru kala pha ikikot kisla ban kham penkloi le se ban yo ikijing ajing mut na ka state haka benta ka bakhaddo final stage te namar ta daw ngi kum ka executive committee batmai nadu haka isi ka ba ningkong ka bangi syong haka apply tarik new jalio nilai keren ya kanika matru bangin ra ka jingpen snow shaka state government ban putien habede ki kot kisla ki bawan na ka Ministry of Home Affairs habede kanika 125th constitutional amendment ka bahap lang jong 6 schedule te habede ba kani ki babon bah ki jingdon kam le se ki ajingmon but kibangin hab bandang ya kendu biang le se hakan ni katayo banwan ya ka state government but ngit scam ba kan ni ka jing kendu jongi kan dan ka jing mut bat jing mentoi na menta ka state government bahkan pediang gini jing ai jing mut jongi te ngi kwa ru ba ka jing kendu jongi ka isi bat mai ka state government la shimtayo habai dei ba kan ni ka 6 schedule amendment ngikwa ruba ka state government kan khot no kham kloi ka meeting jong baro lai tli ki ADC po Meghalaya te kaniru de ka wei ka ba ngikwa ban kerpat ngin kentu ya ka sarkar jela limba deputy CM ibabat ya ka discouncil affairs te kita di ki jing kendu jungi ba nakalang jungi ngi kloi ban yatrelang ba ka kasi students union ka bawan syakmat ban ajimut namta ka jing bit jing biang jong ka jing ya be ya renti akasin syar kadar kamtam habade kini ka schedule amendment but kini ki we ki mat ki ba kongsan
Bye.